ka khajana direct tax na ka bentau snam ar hajar ar puar hadu ar pulai kalong khat khandai pon nru praglak klotingka hakaba ka jingkiu kalong palat ar pho na ka sispa ka president kari ka Draupadi Murmu kala kantu ban hikai ka puli puti daki ktin la jong yakani kala ong haba ajingkan haka convocation ka balai punre jong ka Indira Gandhi National Open University Hanong Ba Delhi hajar kan sangut kile no nak selain kila syasiat yam haka jinget herkuli hapreng ki pulit CRPF mat ki khot ka CPI Mowes ha Labalong Police Station ka badan Khaput Palamu Chhatra District Menteri Rang Ba Adu Kari Narendra Modi lapon pawe ka jing sngok men halor ka jingki ka than chate lam ini haka kam jungo kai perthai haka Twitter Modi lo ong baka jingki ka kam jungo kai kala kan tiu ka yo ka kon haka than ka India baka Netherlands kala penlongi ka jingelang baningkong neng ka sngi haka kerdan gi menteri jong ka joint working group Hanong Ba Delhi